ya kata ngamla ban batai nga don full faith hapo ki officer junga hapo ko police department ba kinle ya kabarangkam ngaran ko full faith haki ba kinle ya kabarangkam ka ka ba ki yakren naka kata ngamla ban komen tangwa ni ka we shangi sinong talang kadon ka ba kaktin ka ba ki ong ba kathia situ cengang kamot kayo kene ka jai ding kadang ka jai ding bram pena tenteng kabit ketu ka pena kalong prum kadok kapha ta ka jaka ban siap ha ketu ka ding ki siap ha ka dengan tebakan jemno ka tu jipang prum kamot imat yo kadon ka ha kene ka jing bandai wat ka tradition jang ki breu ha kene ka jing ya ki palok kum bagyo I ha po ka khobor ba kadon ka jam ya kliang menteri kumno bandai wat ka tu ka attention bawan ra da ka we issue den ta kadaw kiwan ra ya ka tu issue but sakawe kelongi kalang jungi ki police department nimla banbat ya kanu kali ka ba don ki kababiang ki document ki bede ba ka kanu kama kaba yai lengba ka state ka jungi lane naka state ni shaki wi jilla naka wi jilla kaba wan hapo ka state ka jungi ang ipitang ka UDP ka bagi akren ba undan ka jiya kalyang minister den bak daw yo kini ki wi pagi party ba ka dong ji phalo hapo ka jong ki by divert ya ka tension jong ki breu naka tu ka reshuffling paramaki ka badon ka badon ka tangam la bantip tang baki divert syakane nga ngala ngam ong ba kade namar ba ngala bande kala bande namar ba kum magi ikot khobor ka ba ka bande nak bande ka tak internal arrangement jong ki party ka don ba kandon ka jiya yang minister te den tak daw yo kade bandai vot ya ka tension nak tu ra pengkulmar jab klik ya ki breu pa ya kata ngamla bantip mar bagi I baka UDP kam PAA te su ya keno ya kata ta ngamla bantip na yu te ba sakawe kalong ba ni na kalyang jongi ka police department ngadon ka full faith halang officer jonga ba kinle ka barangkam bat kabaar ba ngimdon kanu authority bangin bat yakino kino kali ladaki biang ke dokumen